nado bangalamat yu Jisu naron tangga di kawai ban bat kata kalong hangno bangadon bangan long usaki chong utrat bat hado apo Delhi bat kat seba utra yalam naron tangga di kawai kabani hakmat jonga bagata kalong bangan playu Jisu unong penem nong sius pa jonga bat jong kepertai namar natip aklam u sisa ngam long kumni kumangalong baga so kalong kabadai namar kata-kata bangan yai playu kat bangadang rimen sim hasla jong ni kendo padho jagi kamru bangan syakri kami kari baga jaj penriu daki nongrim ki baskam jong kaktien ka jong play kendat kita supang jonga de shobun snap lu kubor na khot langi ni kapor dangin pen kre ri kedok nuut ke jongi patlu bangin snap ayu play don ban kren lembau syakri padet ujong ubau khot hagan ni kapor ban yen ban kren ban sam ya ka kubor ka jingpen em hapleng jongi ni dwai long bala kar khuwa play ka kerteng ka em bar ka kerteng ka don bor ka jongme Aingo emia play nagabanta kani kasngi kabat step kabat pernai kasngi kabat mai kabat me penyo hani ki kon bat kajing thau ki bakodor ki jongme kabat yai pen kan mau ini aplay bagajing kajing isnai kajing ai kajing map ka jongme kanra kayai thamai kanra agani ka por aplay sakri jongme yawa me aplay medon kanra pe ya kaban penyang yu pan Plai ka kerteng ka jongbe ban kren ye ging shishan ka ktien ka jongme isne kan rat ye ka ban kerkhu ye gani ka khubor isne kan rat pan kentang ye gani ka khubor badi kentin ki bami no na ka shuntur ka jong sakri jongme kanang ba ka we boy kentin ko pa ba e ka bang ki khon bat ki mensim ki ba korod kin snap bat kin snow ko trai kanong ka bor of lay ba e nagabenta jongki nagabenta jongaru aga kerteng jomi Jisu kenrat ngadwai ngapani kini bara amen ki para bangit ki para mensim ki bakodor kumaong dang don sekumbalai spa sapunyo tali ismi ki bangin hapanya yaw niusnam hajar pon riu Pakumta kajing kali nagabenta jonga jongpi kalong kum ukristan kum pakistan kum nongin embat kum nongin yad yakini kismi kibrang sa jong unius nam obathamai yakaba na pensong nongrim yakini kubor naga sithi ka jong upol sikinong Philippi kalanong gabaning kong kadu khot kabar phawai ka sithi ka jong upol sikinong Philippi kalanong gabaning kong kadu khot kabar phawai kaba upol ong kumli kan mau hapo rutho egni ka sithi upol udon hapo kaying bendi apadeng kum kata ka khalemat hagaba kum kata kapor uniu sakri jong uplay ong kumno ong namar yang aban im longu Chris baban yap kalong jimentoy akat nus nguthiang ban berkat igni ki kentin jong uniu sakri jong ublay hapo ing bendi udang tho yagani ki sithi south ki sithi ki Ephesus ki Colossae ki Philemon bat kani ki sithi ki Philippi ngap penkan mau yang ingi yagi kentin jong Paul kabuong namar yang aban im kalong Chris bat ban yap kalong kajin mentoy para bangit pit para kani kadai ke bentana ka kentin ka jong ublay kabanga khot banga kentu yang ilang hagan ka por ai bakini ki shispa laispa sapunyo kali ki sngi jong neuslam kawe poi ka sngi kanong ka sngi kabangin ong gumaong Paul namar yang aban im kalong Chris bat ban yap kalong kajin mentoy Shobagan poi shiki mat ki bangadon ya kawan pensngo hapleng jongi kani kapor ngakwa ban nginya usan bat nginya persang ban nganbo yagi jingkli bat yagi jubab shobagan poi shiki mat ki bakong san
baningkong ka mga kwa ya kaban bo ka jengkli hagan ka por kalong uwe ubriu lo ni ka briu uwe mga hangi bayan mangi hangi ka badon hangi ngilong uwe ngilong ka nyai ngo ba kaktien ka jumo blay kapan kan mau yang apa jepi ba yang apa jepi ong kaktien ka jumo blay la thau agadur ka jumo blay hi kitab Genesis lanong gabalingkong kaduk hot kabar pun rio but kumta ongru us David hagad jingruai sam kalanong ka jingruai sam ka papra kaduk hot kabasan ong us David malapelong yo brio tan khandiat kampo ban yo blay ba lapan phong pan snyat yo daga buram bat ka jing pendan buram kat no so sorong haba berkat nagamenta jongi kum kita kijing tahu kiba kodor kijing oblay naingi tepat ru gay kabajay ubriu badya kabriu hadin ba ubriu bad kabriu baningkong kirapan kenya kau kum kijing oblay ka umad wadam bad kaim ka Bible kayat hu yangi hadin ba ubriu bad kabriu kilahap no daga buram bat ka pendon buram ka jumoblay ubriu Isaya ula long tangkum uplang ulong tangkum usantiu hagan kau suso Isaya ba ubriu ulong tangkum ka do bertha baru David hagan jingwai sam ka basis pa lai David wong ba ngalong tang ka khendong Warung lu David agak jingwai sam kap arpuar ba ngalong uknyang amubriu ujub lu uang kumtahi ba ngalong tang uknyang bat kumuksan nagdaga kedan ka bahak le du kam halor banyaki angel ngihyar syaka kedan ka basyatrai du tangkom ka kendo tangkom uplang tang ka do bertha tang uknyang bat uksan sangsot haba perkat ida jingim kajongi lenam deina so sangsot pan perkat ya utau breu yo boblei ula thawa gadur kajong uhi dai namar ke jing bam hok namar ke jing pen khen hukum uhyar syaka kerdan kaba syatrai do para bangit be baro anlei nesoban aino patru yo blei bau blei jong ka jing it badu blei jong ka jing slei ublay pangaktin ke jong ublay ubamon bakaway ru kaman sim kan jatno pangaktin ke jong ublay bagaya kababyang ublay ulapha ilokun bonyo sius pa no yanga pajangi kibajat kibarem hagaya kababyang ublay ulapha ilokun bonyo sius pa no nagamenta jonga ba jongi kumta para bangit pat ki para mensim ki bakodor ngilong kemau ki bala sius pa ki jomu trai ki bala sius pa ki jomu blai ki bala yo ma ya kap jing ma bai bat kumta ni don hagani ka por hagani ka jaka ki babon ki de ki bakhoj adi ki kristan ki nombor ki jomu jisu ki bala sius pa ki jomu trai jisu daga dorba asnam play ka bakodor lathit asius pa yang apa japi nga aingo bagi don kum utau play uba e chisai ngai pi daga jing e ka babam jukut kata kadai kai ka bau play ula le nagamta jonga jongpi ki breu bam long ai ke bladu ka jing kermen reu play jong ka jing e ula ai ngi se sien pat kata kalat bangin khot yaladi ki khon ki jong ble bangin yo biang ya kata ka buram bat ka jing pendan buram namar uji sukres ubara ka snam jong u la sius pa yang apa jing ilang la sat ki jing bam kho jing bam hok ka jongi bat nginot pan ong ngilong ki khon ki jong ble namar ka snam ka jong jisu ka ba penyusup ka ba walam hajan pat yang apa jepi para bangit be paro kami nakini ke paro na kwa hagani ka por ngin ya kali yalade ngin ya yit yalade
daga bangi pet ikinai kinal lai tuli kimat kibalong hakadur jong kajingkali kamat kabaning kong kabang kwa ya kabangin puson nginya perkat nginya keli nginya jubab kum kibala siuspa ki jong utrai kerpon nagabenta kita kibakot ide ki kristan kibangit kibun niong ki kristan kajingkali kalong kadur jongnu ngin kup haunius nam kadur jongnu ngin kup ha unius nam Gus Solomon aga kitab ki proverb khatsan lai phawong kajing sai jong ki khmat kapun kemen ni ka donot kajing sai jong ki khmat kapun kemen ki donot wa shu ong Solomon aga kitab Solomon aga kitab ki proverb arpunyo khat khandai ki khot kong kum bah ko ka khmat ke dei bat ka khmat kum taru ka donut ubriu bat ubriu haga ktin phareng ka khamshai bhagani kabagong as water reflects the face so one's life reflects the heart kum bah ka ka khmat ke dei ba ka khmat kum taru ka donut ubriu bat ubriu para bangit pahit paro shushu kay kabangin siyam kalang babangi pai siya kaktiyan ka jomoblay bangin snoto ban haga bedey bat kajing persang ka jongi ban jubab yakni kajing kli kabalong kamat kabaning kong ka kamat jongnu ngidon lani kumong ka dor jongnu ngin kop haunius nam nakwa bangin ya pai shaka gospel ka jong Marcos kalau nong ba khatar ka khot khatlai haru khatnyo hangto ka bible ke tho yangi hagani ka gospel ka jong Marcos kalau nong ba khatar ka khot ka ba khatlai khatnyo ka bible ke tho ba kita ki Farisi barkinong bot jong Herod kilawan su Jisu daga jing thmu ban riam yu Jisu kilawan barkilaong ko nong hikai ngitip bamilong ba shisha bat mem yo yanu yanuru na ba mem khmi yaga khmat kibriyo andrai mahikai yakalanti ublay haga ba shisha hadien bekila pen snow yu Jisu baulong ei ke sabo igani ka jingkali hatu kono hikai kabet na ehem ban ai khajna hau kaisar ngen ai nangem ai kono hikai yathu engi bat kini ki klet bauta ubaki kli yu Jisu odei unong bo unong thau nong pelong yaki olawan hier shen shab khando lai yaka borom jong ka beneng yaka jing sok jong ka beneng banwan sing di ka perthai o lai i yaka dok no jongki ong ka bible rei o bawi tho yaka buj alsap jongki olong haki balai pitan jo yanga bat kumta kai ka bengin syam pen ladangi pule aga jing ya tanti ka jong Jisu bonsen yakin no kino ki breu ki bakli ui ka jingkali uju bab yaki dagi jingkli bat kumta wong iki walam hanga ya ka suka bat bangan yo iya ka waranda kilawan lai mi kata ka suka ulong ka jongno kani ka dor bat ka jingtho shalor bat ki tekel ong ki jong kaisar baru Jisu lai thu haki wong tuai hau kaisar yaki ke ki jong kaisar baru blay yaki ki jong blay ki para banget ki para mensim ki makodor yang ay pi latau ka dur ka jong blay lasius pa yang abaja pi lasat lapan khoi ya pi nga ka snam blay ka makodor ka snam ka batu na lor ka ding pralum kalbari nagamenta pan penyok yang hanga pada pi ya kata ka hok ya kata ka buram ka bau blay
ukwa bangindan ki para bangit ki para mensim ki bakodor haba ki wei pat ki pet yanga bat yingi ki bakot re da kerteng ka jong jisu kador khamat jong no ki i kador khamat ka bakum no ki i haba ki pet yanga bat yapi hatu ki i kador khamat ka bajamnut ki i moi kador khamat ka badap da ka jing i ki i moi kador khamat ka pho sam rakhi ki moi kador khamat ka balong jai jai ki moi kador khamat ka bakmen haga jing im jonga jongpi ki i mo ki wei pat yaga bakum ka kador habagi pet shanga bajapi ne ki i kador khamat ka bai dukhi ka bai dom liang ka bai sir khai ban pet kador khamat ka ba shupan at bet kador khamat ka ba midon ka jing sok nei ka bai shukan de bet ka bai ki ong tension hagin ki singkipor ne kador khamat ka bai smosi kador khamat ayu ba ka perthai kai i ki para banget ki para mensim haba ki pet yang haba japi naman ngi ju asno o kador khamat jong u ne jong ka bai sir khai ka bai shu dom riang bet ka bam ju don ka khamat pho sam rakhe mo den dei pastor kin besan bun teng wat yaki long sarai balang ru bu idukhi tang ban lek ban wan hajan ru ni ting bi long dom riang bi dukhi kata ka dei ka jing shisha para banget be baro ayu ka perthai kan yu i nadu kani kasmi bat ki laispa sopunyo tali kismi jong lu senam para bangit be baro kaktin ka jong play ka ong pol wong ai ba jing em jong imo kan long kata ka sithi ukres kata ka bu pol wong bat nga khot bat pen kan ma wingi ba habang ilama tu jisu haga jing em ga bakadonut ka jongi habau jisu don haga jing em bar ka donut jongi nga don kani ka wei ka wanong boy haga ni ka perthai ngi mat ni kando shibun kijing ele kijing tanju kijing pang kijing shitom kijing snosi kijing kuslai nai to tip igani ka wei bau ta obadan hapo jong aba jong pi o kham khra ban ye ki bashabar kata ka dei ka baktin ka jong play kong bat nan ong pi manchisgi aga por bangalet aga hospital badon ipas convil usakri jong play bala klat no nalet hamtu po ICU po negrims ngam pasta min sepulung jing dwai ma apadeng katu ka jing pang andai ka ka bangi i kalong kata ka dur ka ba don ka jing tengen hakat katu ka jing shitom bat kai ka pelong yo sakri jong play ba padeng ka bakum katu bandang don kata ka mo kata ka dur khamat ka balong jai jai dei namar bola mat yu jisu dei namar bola ya kat baru jisu bad ngampat ju syam ka wei ru kasin abang ikan do ri pasukan vil ya ga khamat ka bai dom ka khamat ka ba ikhia em ka khamat ka supo samar kheben mo pastor irang yalap ni ngamne komno mangabat mapi ki para banget ki para mensim ki bakodor natip teng ka etan bangin don ka khamat ka pho samrakhi hapdeng jong kijing ele kijing tunju jong jing em dengan nang ipi tang kini ka wei habangi don yu jisu kalong ka bor aga jing em jong kristan ba jong kristan testimony belum kot ngakwa banyak sambat pi aga por bau senam arajar khat khandai
i mei jonga bat i lok jonga hagaju kapor ki shitom bat me yalam ki shatai spo Bangalore ban sumari ki kyo kan so bar arlet lai kai ka bang so ban ainu yu blai ka long me ki briu ki bai yengi kyong habangi pet fi MGE don kata ka khamat ka ban i diao nega khamat ka phu samlki bangau ki namar bangi don yu jisu oh banyak leh naga bentah jongi oh banong nong shon iki tiga shon naga long agam met ne moh ga dok ka jongi dai namar jong bangi la ban ya chiplang bandang rekhe bandang don ka khamat ka phu sam rekhe par bangi pe paro komno mangi tonginya chu nu snam ubat thama begini kismi ke rangsa baga perthai kanyu i ya ga dor ka bhabre ka jong jisu ko mangi jigroi mo ai pa ka dor ka jong jisu ka dor ka bhabre kan pau hanga barapi kambyang tamban surwai ai bangin matu yauta uban pan ipo iping uban penyo hangai pi ya ga dor syaka perthai ka dor ka jong jisu haga jing em ka jong ajong pi kabenta ka baar ka jinglong jongno ngidon ka jinglong jongno ngidon ke para banget ke para mensim ke bakotor ka siti sig Hebrew kong Hebrew khat lai khat riu ya ga bale bha ba ya ga ba sam islay towat kalat pi namada ka bakum kita ki jingknya an pen smobha yoblay ya ka bale bha ya ga ba sam islay towat kalat pi namar daki bakum kita ki jingknya an pen smobha yoblay para banget ki para mensim ki bakotor the gospel ka jung Lukas kalonong ka bashipho ka dekhot ka bar phusan terter kaya tho yangi shapang ka we ka pharsi ka bangi teplot baro ka parsi jongonong samaria bapha kan re shoban poi shagato kay ka baja ka bible ka ong don uwe uriusaj ubayang bat ulatan jo yu jisu kumbale kitiki we hakatu kamat ka baningkong yong ko nong hikai nganle ayu banganyo yaga jing em bam jukut ote ulong la tho ayu hakukum komno me pule bat kum ter baradin kita ke baro om ujisu yakini ki kentin bak utu lai thu men eju try bo ble jome de gadon ut jome baro de gamen sem jome baro de ka bor jome baro ba de jingut jome baro bat yalo paramarjan kombel de ulong te hu melai thu e ga badai tule ekani temen yo no temen yo em ute bo kwa ban pung san yala de ulong hu jisu lakli unote ubalong paramarjan jonga kaliu tau uta ubreu tau reusat nau jisu wei tau paramarjan jonga bade hangni bau jisu yathu iroga pharsi shapang unong samaria abang yetip habaro aga bau jisu ang la don wei ubreu ubala hian na Jerusalem banet spot Jericho bat utau ubreu la hap hapreng kinong tu kebla sho yu kebla panlang khot yu bat kita ino yu kum ubala yap banang taong jisu wan uwei lingdo da ka jarang khat ulawan her hat kan lenti abalo yo I ula ya kerno shurut lenti komju de uwei jat lebi habalo poi shagada ga jaka abalo yo I ula ya kerno shurut lenti rei ongu jisu uwei pat ukanja samaria kadbo dan lejing lej ula poi hado hu habalo yo I ula snow sunai ula wan hu ula spanya kijing jam snam jo du da the haki yakom nyang bat kawan ula bo yu halor mrat jongu marwala wala mi u shigayeng basa bat ula sumar yu de hagabla shay habon selekno ula say artangka
Barlo ai hu trai yeng basa barlo ong u tus sumari u barkai ke ru bamen pelut dam na andang wan pai ngan siu pat yami para bangai ke para mansim ki bakodor hagani ke parsiu jisu ukran shapang ki sawut ki brio kinong tu lengdo lebi pat unong samaria na kwa hagani ke por baginya puson ye ini iparsi daga bangi pet ye kini ki brio bat bu ye ki hakilai tuli ki thup kinong tu to ki matsa agar ka thup kinong tu o lebi balumdo hagawi ka thup bat unong samaria hagawi ka thup lai tuli ki thup ni shim shwa yo kini kinong tu lani unong tu kai ka moto lani kai ka tin phira jong u nong tu neki nong tu kai ka tien phira jong u nong tu lani kai ka thim jong u nong tu neki nong tu ka thim jong u nong tu jong ki nong tu kalong kai ka pade jong ki tei kan dei ka jong ha mo kai ka pade jong ki wei abaga khamat jong ka i bangai itanat ngai bang kan tu kan dei ka jong ha dei nomor kata dau ke nong tu khile kamlo yau new brio about jisu wang yau new brio dang dang jerusalem si jericho ki i let say upong ga jan kenep ka ba iram dor udon kapla let say ka badun pisa i kita ki mo ki sati bat kumta ter ki jingdeng ki badon ka met chungu how to nong ha kita ki nong tu ai ka ba i ba ke ka ba dei jong u jong tei kan dei ka jong i kile kamlo ki shem yu ki sho ki bom kat hado balajan yap ban kni ya kabadai ka jong uta ubrio para banget ki para mensem ki bakotor asyaptieng bagi em ha ki bakum ki kisgi langilong ki kristan ngem long kristan ka teng teng ni shem baton hapling jongi ki baga jing em jongi kalong ka thim jong jing em jongi kalong kum nong tu bam salia ban shem ya ka hak ka jong ki wai laga dei da kan no ka no kalenti ada hapan penyap lu yang baik tang bangan yo shalde ya ga badai jong ki wai kata ka dei ka mengi syam hagani ka perthai ka mengi em para bangit be para lengdo bat ulebi kai ka thim jongki kai ka tien phira jongki moto jongki kalong ka bare ka jonga ka sa jonga bare ka jongphi ka sa ka jongphi nga nganum tu klar ka jongphi phi wat tu klar ka jonga badai ka ka daw bakini ke lengdo bat ulebi kiosmo ya ka jing pot ka jing yam ka jong ni upriu ubala ngat hagi kti jongki nong tu kipet kip highlanded now amdon kajing sosai amdon kajing isnai amdon kaman sim ban yarap yauta wangat haga bekum katakapot para banget ni em hagini kisngi kipor kibadon ru hapreng jong aba jong phi kibadon kum katakajat sim tang babyang yeladi kiwei ki em ki yap ki pang ki sitom ki dok ki kerdo ngam don benta bat ki ngan em kani ka jing em naga benta yalade ayo don na preng jongi ki badon kum kani ka chat sim kum kani ka chat jimlong tongin pai sutrai punya rapingi unong samaria kai kam tin phira jong nong samaria dan kai ka moto jong nong samaria kai ka beri ka jonga kan nong ru ka jong phi badai nomor bu don kum ka ni ka chat jimlong habu yo snow ya ka jing ut jong uta ubrio yo snow lu skor bat ulet dagi kejat syagada ka jaka anda jo i bot usim da gom pnyang bu kawan uthe hagi dagi jaka blamam usop spany u open shong u hag le seu kadanu kulai kat beri tambu lor mran yala diun nya daga kejat
Namaria la dia upiang na uniu bakam don kam ya lami u sing yang basa saga jakaban sumar baduai ti arten kabanong sumar uniu brio baladang don kanu kabarang duna ngan sasiu pandangawan para bangit pehit paro unong samaria bapa udon ye kini kamutu kay kabajonga kadhiru kajongpi kumno mangabat mapi ki para bangit ki para mensin ki bakodor syakmat jonga sedien jonga ngidon ka bakumno ka jinglong na shepting bayo hapadeng jongi ngidon ya ka bakum ka ni ka jinglong jong kinong tu kabangim salya ya ki jong kiwei kat balong shem kni ngin thok ngin sukor ngin lamler ngin shot ngin dat ngin bom lagi ban yap lu dekir kom ba pher kam lele tang bang ngan yo manga shepting yo hapadeng jongi yo don na peng jongi ke baga jingmut berkhat kalong be tang na kamentai lagi para mangit pi paro na ngamla banyu i ya ka jinglong ka jongpi andai tu tep padon wei obat tep pada wei i pi komba pipi long walang utrai jonga jongpiu Jesus Christ oba i laka jing suk juga peneng banwan pan penem ya pi pajanga baga jing im jonga jongpi kanong jing im kabau trangut onlot panong jing kerku segewai pat ka jing kli kalong aga thup jongno ngidon hagal yang jong jinglong jongno ngidon para bangit be paro ka bible kapan kan mau ngi polong ladaw eu don ho Chris ulong ujing thao bathamai ke barim kila tu no akhmat hakmi ke baro ki jalong ki bathamai 4 Islam ngidang rakhi ka Christmas ikan mau yo Emmanuel oblay lembat ni hatu udon mau Jisu haga donot ke jongpi udon mau ta unong penim unong siuspa uba id yang apa japi daga jing id pam jukut pan pen ma yang apa japi para bangit bit baro kumlo kajing long jonga jongpi lada kajing long jonga jongpi kamlong ka jinglong kom jongni nong samaria kami long ke bakalo pan IT yeladian na kabanta kiwai ban long jing kerku na kabanta kiwai ban long ke bakalo ban kner lagi kiti ban yerap kiwai para bagit pe paro ai bagani ka step kalong ka step ka bangin ong Jisu yerap yanga wan Jisu hadot not janga pan thamaya ka jinglong janga Kutra Jisu kabenta kabala ba kabakado kay ka mission ka jonga ba jongpi hakini ki life spa sa punyo tuliki smi ki basa jong ulusnam kay ka mission jonga ba jongpi para bangit pit baro kan mau ngidon tang kaway ka mission kat bangidang ring men sim hasla jone ka kando kat bangidang kamilade bangidong kinong bot ki jong Jisu ngidon tang kaway ka mission kabau Jisu ang let banyalap ika gospel syaga perthai baro baca ki benriu baro panlong sendran yaki pan baptis yaki aga kerteng jong blai kupa blai khon bar blai mensin dahi kairu yaki yage baro ki bangang hikai pi barakmi au Jisu nangalong ren kapat pi ala kasmi hadu kabawaino habangi ni em ni ya kadbakum ka hukum ka jong trai Commission ke jonga jongpi hagni ke perthai kalam bangin long ki sakhi ke jong Jisu hangno habangi don nado nakiyang ki sem ke jongi hagi jaka tre ki jaka kta hasnong hatha bat hangno bangin don para bangit bihit paro hagni ke perthai ke bangama pingi somisa kan mau don nyo point khandai billion ki mensim ki bakodor bat hagni ka perthai
Kidon kumba R.7 billion kiba khot ide daga kerteng u Jisu ha India ngidon kumba R.4 lak ki Kristan ngidon tang khandiat he habe nu jor bat kiwei pat kibaron kibre kiba shambasa hau put sam jugari India hagani ka jala ka jonga jongphi ngi so saron ngajong bangi dei kita ka moh bag kejingbon pat jongi kum ki Kristan kalong pembah nyo fusan ka sispa nyo fusan ka sispa kidai ke bakhot lagi daga kerteng ka jong Jisu baro kenthop manga mafi hangne ese kibedon hangne ki wan ki wei pat ki kunhun balang kalong ka besisa Henry tu step kani ka wei ki para banget bait habangi khenpat yaki kunhun jaj penriu hagani ka jela bait jongi ka statistics ke thu bagidon kumba ars pa pra ki kunhun jaj penriu ars pa pra ki kunhun jaj penriu kiba kita kunhun jaj penriu kilong ki khanriam upnar ubhoi war mo nangta kom ki Assamese ki Bengali ki Sikh ki Karbi ki Hajong mat kum ta ter kita kidon hagani ka jala ka i chongi ars pa pra ki kanhon jat penriu bat nganong e phi na kita ki ars pa pra ki kanhon jat penriu ki pran hagani ka jala ba i jonga ba jong phi shispa san pulai ki bampat tip wei Jisu shispa san pulai ki kanhon jat penriu ki bampat tip wei Jisu kabamut ladangi khen hagalyang jong ka percentage ya ki kanhon jat penriu ki baron hagani ka jala ba i jongi ki bala tip wei Jisu bat ki bala itho yo Jisu kamut ngidang don tangko ba arpusan na kispa tangko ba arpusan na kispa lajan na arspa snem nado bengila yo gospel ka jingkli kalong ayu ngilale nagabentaban pendap ya kata ka jingpa ba krau ga Jisu bong lek penyelap ke gospel na Jerusalem kamut na laying mo na Jerusalem nanta Samaria mo bat segwakot juga pertai ayu mga bat mapingala le ki para bagit bihit paro shispa san pulai ki kanon jaj penriu hagani ka jela ba i jonga jongphi ke bampat tip wei Jisu ke bampat itho wei tau Jisu dei na markada tau ni i kumni kum bakalong ka perthai kani ka jela jongi i sangsat banpek ala dau Jisu ubo ya ka jingkali yang apa jangi ayu ngilale nagamenta chongu aga bedei bat kajing kolmu bat kajing pendap ka jonga ba jompi aga bedei bat kajing yalap ya gospel ayu ngilale mangi hangni kemau wadmut batang kita ki moh tim pastor ne teman besan ne kita ki ngelap ke beri nyelap yo Jisu mangi baro ke badan hangni kadai ke jeng khot ke jeng utra Jisu bangin long ki sakhi ke jeng hangno bagi dan dai namar kada tau ngaju perkhat kawai ke jeng rai ka ngaju it ha bagada ka jeng rai ka basan spa san pulai kabau nong rai shaman sim wong kumni don bon hajar haga perthai don bon spa hagari bam tep jing it ba ublai bat jing sil spa kalvari ki don kum kita para bangit bet baro hagani ka jalla jonga jongphi ki badon hapleng jonga ba jongphi ki bam pat tep jing it ba ublai bat jing sil spa kalvari padonong roi shaman simong shakini e le banait yalap jingpen ma banyatho mano banait banyalap biki hatum dei mangapat mapi ngidlet skiyo ki hat
ngidon hagi cakatrai kita kapuli hagi lenti sengken misong hagi dukan hatu kajing em jongi kalong mo kajing em kabing sim karai ban ong hano bangadon ngan penpau yu Jisu kadur kemat jonga kan tingsan ni kadur kajong Jisu kajing long kajonga kan long kajing long kabaki we kini i ya kajing long no Jisu hagi em jongi minam la ban lese batang bansu mau ban yalap lese nakin san nangin la ban yalap daga jing long jing em jongi daga dur kemat jonga jongpi par bangit behit paro manu shikini ai ban yalap jing pen em ai ban yathu nang ta kad khot ka barong shakhlaw shabatap ka pop kalam ban mani blai bagan sha man sim snap ong nong roi shaman sim man sim babha namar blai nangai utip babaro hi kilong giting thau ki bakor rod ki chok blai dai nam kar tau ong man sim babha baro kadam hapo jingdum bathala badwong yakini ki kantin ki babut yakini mano ban lekwa mano yaki ban pelan ongonong roi shaman sim ubu kajing kli yanga bajing hilang yakini mano ban lekwa mano yaki ban pelan jing yap yapli jing ka lakat lenti jing emru lalai hagar khot kabalai ongonong roi shaman sim spa nam buram bajing snobha kijing pa syukur kaperthai donut ubriu kipen bernya hajing thala basyurkai nangta ubut ya kajing kli yakini manu ban kersiu manu yaki ban smolem ongonong roi shaman sim manu yaki ban yakini manu ban kersiu manu yaki ban smolem hatum dai manga amdai mangi mo oro badan hangi ke ba khat ni da kerteng ga jong Jisu dai manga bat mangi lang boro ke badan ka kamram bat ka jing kit khre ban lek ban yalap yo Jisu bat yang ni ka gospel ka jing penem shaki wai pat dai namar ka daw hagar khat ka ba khat do wong Jisu tamme mela ban pen em na jing yap do bon hajar hapop batia ban khin nangta bamla sho bat ong unong roi shaman sim apan mi karhai kinong trai kibas slow jing khat utrai ban lek yelap khubor ublei kaleng kari klem tengkai para bangit be baro kani ka step na so ban ong kabau bleu khat yanga bajing ilang baro khat ki badan hangni khat ki bayo snow yang ka khubor kadur jongnu ngikup kal jinglong jongnu ngidon bat ke ka mission jonga jongpi hakini ki lai spa sapunyo tuli ki smi ki basa jong une usnam Jisu kom ubriu habu wan shagni ka perthai kai ka baca wala pendap elaga jong ka kamram dai nata ka daw haga bakot jong ka jing im jong u ong u Jisu la pendap upol shwa bompat mat yu Jisu ulong nong pensitom ben ki Kristan den daw la mat bada syam yu Jisu ukala long jing thao batmai bat song dikintina yang aban im long u Kris bat ban yap long jing mentoy phila ban te phila ban khom yenga phila ban set yenga andai nganam sange ban yalap yu Jisu nganam sange bangan penbena ya ga gospel kajing penem dai jing tho ya gi shithi bat hagen ga step upol wong yang aban im long u Kris bat ban yap long jing mentoy badai namar ka taw aga bakot jong ka jing ya nanti jong u au u tho ya chithi show student jong u Timothy wong ngala le ya ka jing le baba nga la pendap ya ka jing pet ngala ri ya ka jing ngat ngala le ya ka jing le baba ngala pet ya ka jing pet bat ngala ri ya ka jing ngat ka basa kalong mga pat mapi kai para bangit bit paro komno mga pat mapi
ayu ngin le ka hukum mutra Yesu kalong ka basai let panyalam yang ni ka gospel kata ni ka mission jama jongpi komong nginam la ban yang le se krensan le se ko manga o yang ha ni ka por ban yang panyalap ban saki menganong pi lada pi mon don bala ban kan nasu ban angu yublai hapo parlimen ngayeng kum to khamak lagi babon ki bampat tip Yesu ngayeng namar balai bangatep dang don shibun bampat tip Yesu para banget bet para lada pi mon namar uta ba hapo jonga jongpi o kam kra bani ki bor ki basama para banget bet para tongin mi nakani kajing sulok kabatiang balau nong pun agani ka step tongin mi rengkat mai ke jingkut jemai jingkut jimut ki batamai ki jinglong ki batamai ngin kop ya ka dur ka jong Yesu abaki we ki pet janga bat ya mo yang ilang hang ni kini i ya ka dur ka babhablu jong Yesu kini ya ka ta ka dur ka balong chai chai ka jong Yesu ka bo khamat ka bo samrke harangkat bat ki jinglong ala kan ke step ka bamenta kat ni ke patlang chongutrai ke lasius pa ke chongutrai ala dang ngapat mapi ngin mi ha kan ke sni nakane ka jinges sham badutrai nakane ke jeseng chongka district maule ka balai kusan ngin mi shaka parthai ban bat ke jing ke jingmot banong ngan playu Yesu ngan saki Yesu ngan sedang nadok ki yang kisam ke jangi namal kini ki por kayang kesam ka di ka bae than rei nganong ipi amdon ka bae amdon ka bamla baru Yesu pat nangta ngila banlet sing sinong ke thau ki kam ki jam ki jangi bat hang do tongin long kinong ki tin sim ke jong trai ngin long kita ke sithi ke jong trai lau padeng ke jing jong ka jing tongin ong ko mong pol yang aban long ukris ban yap long jing mentai laga dei ban sha iben ban sha kren ben compare namar yang ahi pan long ukris ka mot kat bangadang ring men sem ha ni ka slak ndo ngan sakhi ngan sakri yelong yelo jong ukandran laga dei ban yap do kabyang namar ngati kena pangnyam balok kenrat hagra karwi kabam don jing pang jing syutam don jing yap don jing yam don jing sosi abaki umat utrai unyat para bangit pi para kani kalau ga khubor nagamta chongphi ki khot chongka maudit district balesi don ki wei ki parliament sim ki bakotor kibam dei na po di district na kawai pat ki kanhun balang kalong ka khubor na gumta chongphiru pan na gumta ki wei le singam tip na magini ki si por abang let ki dia seng ki don ki bam pat long kristan ru ki bawan si dia seng na khot ya phi ka ni ka por priang yu Yesu komo nong panem namang ya phi ba phinwan si ka balang nei priang yu Yesu ning kom haga donut ka chongphi phinman ya kay ka mapala aga jing ka jongphi sukhot om Yesu wan shanga shong bat na Yesu liet ki jing khang ga donot compare filong ei filong kay sukhot yu Yesu odana senda jongphi panyarap pankersan banyalam ya ga jing ka jongphi ki para banget ki para man sim ki bakodor hagni ka por na kwa bangin le ka ni ka wei thanginya dem ki khli ki jongi kat bangidang dem ki khli ke jongi don na peng jongi ke dikapor kini syakmat ni syadin ki basmutho bagajing im jongphi ka jinglong ka jongphi kada ka dur khamat ka jongphi kamlong kom ka bau trai utrang wang not padu khami nanti bagajing im jongphi la se kampat don kada ka jing smutho bagadi ka kamram jonga bangan sakhi utrai phempat jule ai bagani ka swi kanu ka swi kawa phenong Yesu ya rap nga ngan mi nang ne shaga parthai
ngan longu sakhi ka sakhi chome nado kibaret hadut losan dadang ba para bangit beit paro hagani ka por lada don kum kita ka bismoto ho baga jing em ka jing ka dur ka tar ka jinglong jongphi kami hap kami de satya baga mon ka jumutrai naga jaka ba bhisong phila ban shura gi kti gi jongphi kong ka da panong jisu yarap yanga ngam la ban ilot baro leuta uba ki khmat jong u kia gi jaka baro uyoi phi ko ma philong ban deng jongphi tongin mi pan kut jingot panong ki nongpla ki sakhi ki jong jisu hangno bangidon ladodon kum kita naga jaka ba bisong shura kikti kom ka da panong jisu ra ublein kur khui phi ublein kur khu lang don shu ublein kur khu shidai shadian nam tip shadian ublein kur khu phi lang don shu manu ublein kur khu phi ublein kur khu lang don shu manu shura kikti ni jaka ba shong la shi chong dei bat wat le ran utrai ju le ran ak paru sha ngam da jong phi la juga deng pa shura kikti sapan hapna oblain kurku iste shadian oblain kurku if you blain kurku ang don show manu ni kapor adon don show ta tangnya yang lang ni kapor ni bo akmat jung blai ni phai shu blai ki jing dwai tangnya yang na ki chaka bi shong menam khot chakmat blai phiglara kikti ki jong phi khot yu jisu wonai bi kapor bat lomba mun sem jong phinla yakaban yang scam haga bakum kini kismi mine dwai au blai jongi badukpa jongi ubahabneng ngai ngo yami ku kanran bai nagamta kani ka por ka ba kodor ka ba me penyo hangi kanda bagin yo ban snap igini giding shisha naga ktien ka em jongi ka ba pen kan mau yingi ka dor jongno ka ba me trang me angnot bagin kok ka jinglong jongno ka ba me kwa ngingin dong bat ke ka thong na ka manta jongi hagni ka perthai ablei kat pangirang ring mensim ngai ngo ablei ba i jonga na ka manta ki mensim ki ba kodor ko kanra kitu ke ba ra le ki kti ka jongki ke ba metep ya ke jing don kam jongki long ma me ko chisu kanra ka juba ya ke jing angnot jongki batukar khu ablei laga jong yo padlang jong ka district nado ki pastor ki teman basan ki khot committee ki long pa khun sama shandang kan thai ki hep ki baret kawai po koi kram pe yeng kristan kawa po kini ki khat santli ki balang ki ha po put sam jong ni district sai kan ra pe ki nong thrai ki ban yeng ban sakhi me ki ban keleng ka parthai keleng ka ri yala ga jingem kenam tangkai haga banya lap batan pla ba jisu longu trai shem ka buram kan rat chaladi haga kertengu jisu nang penem ngadwai ngapan ngakerpa bat ngametru bagi kai ke ngapan haga kertengu jisu kan longken menta ski bam jukutru amen so chong obalai na kamta ka buram ka jungu amen